Mynta ngi don shane shapoh khlaw shane ngi wan wad ki dawai pang kansar. Sorry. Te katba nga nang ïaid pat de ka rung kjat krok hapoh thliew maw peit ka snam ka la long ka makshaid. Te peit ne ba bat ne ma. Peit. Hap pyni bha ma. Peit tu dei dawai, dei kunbat ba ngin shna namta ka dawai klan, namta itu ba kdiah shyieng, namta itu ba mih ksuid ki shkor, namta i ba thaw toh jaw, namta ki bun rukom bha. Ngi thad ïa une pyntyrkhong, bad hadien ynda la tyrkhong kumtu pat de ngi ot rit rit kumtu. Bad ynda la ot pynrit bha kumtu pat de ngin sdih tyrkhong ha ka umphniang. Lada phi shait ïohi ki don i ba ai, nga ai kyrteng dawai klan, dawai umwai nga shait ai kyrteng. Hynrei ki don i, don ba ai kyrteng dawai majaw ruh. Phi tip ne em, nga ngeit ba na pdeng jong phi ki don i ba shait bna ïa dawai majaw. Hynrei ngi pdeng ngim ong dawai majaw, ngi ong dawai umwai. Namar ba lyiu lap nyngkong shane sha shnong Umwai. Mynta ruh nga don ha shnong Umwai hi. Te ngi don hangne ha Bri Kwai shnong Umwai mynta. Peit phi lah ban peit. Kine ki dieng kwai kiba bun, kat ka pyrthei ba ngi lah ban ong. Ki kwai, ki tympew, ki sohmrit khlaw, ki sohmrit shet jyntah. Bad kiwei kiwei, ki dieng sohphan, ki dieng rukom rukom hangne. Te ngi wan wad khnang ki dawai ba ngin pyndonkam haba ngin sumar ïa kiba pang kiba shitom. Kumba phi la shait ïohi hi, rah ïa tu kynbat hap rit. Kumba phi la shait ïohi nga dei u nongsumar briew, u nongai dawai kynbat Khasi. Te mynta ruh ngi wan hangne, ngi wan wad dawai kynbat Khasi hi. Ngi ïa don katno ngut, ngi ïa don saw ngut mynta. Ne ma rangbah, ne ma rit. Tai wei ma rangbah i la long kum nongïasiat khnam. Te ne kle ba. Ngin nang wad jingtip shuh shuh namta ki jingpang kansar. Ym dei tang itu kiba la don lypa, hynrei nga kwah ba ngan da ïoh ban pynkhiah pura bha namta kiba pang kansar namar ba lyiu na dang kham shem shitom hi, wei hadien wei ban pynkhiah ïa katu ka jait jingpang kaba shyrkhei bha ngi lah ban ong. Te mynta na nga dang ngam pat shong thait haduh mynta ba ngan wad jingtip ter pa ter, ter pa ter na kawei ka por sha kawei pat ka por. Kumba nga shait ïathuh ïa phi ba ki dawai rukom rukom nga leh experiment lane nga test, nga test hi da lade, ki dawai kiba ïadei ïa kaei ka jingpang, dawai kiba dei ïa kaei ka jait jingpang. Te kumba phi shait ïohi mynta lane lehse kitu kiba don jingpang kansar kiba shait wad dih dawai nangtu na nga, ki la tip kham bha ba kiba la ïoh jingkhiah ruh lada ki, wei bret, kiba ïoh jingkhiah ruh lada ki, oh, la bun phew bun spah ngut. Te peit ngan pyni biang sa shisien. Hato pyni, peit u pur ïa dieng kwai, u long kumtu. Te wat nym ong, wat nym dom namar lada phin ong to zoom bha ruh peit namar hapoh khlaw kam na clear than haduh katta. Tang ba peit nga la pyni, nga la zoom hi namar nga ring hi da lade. Te peit, na bynta jong une pat de, ka dei kumba nga la ong, nga ot rit rit kumtu nangta nga sdih tyrkhong ha ka umphniang, ka umphniang shet jyntah kumtu, umphniang saw. Te na katu ka umphniang pat de ngi pynjir noh ïa une u dawai. Hooid nga shait ïohi tu dawai majaw. Tu dawai majaw pat de u shet kumtu, u ih noh hangtu hi bad itu i dawai, kitu i kynbat kiba la ing hangtu ruh u ih noh lang hangtu. Hynrei na ka liang jong nga pat de nga jar noh ïa katu ka dawai, nga ih noh beit tang ïa ka umphniang suda. Khnang ba kito kiba pynjaw ki shkor lane ki bat kumta ter ter ruh, ba kan ym da wit than. Te bad ka dawai kaba nga shna nga mut ban ong ka kham khlaiñ ban ïa katu ka dawai majaw phi, namar ba lyiu nga tip lut ïa ki kynbat kiba dei hok ban shet hangto. Te lada phi i hoi ka dawai majaw ka don lang katu ka dawai kaba la ing hangto, hynrei na ka liang jong ngi ngi pynjir noh, ngi jar noh ha ki jar sha lane ha ki jaiñ sala kumto ngi jar noh ha ki dawai, ngi ïeh noh beit tang ïa u phniang suda. Tang ba kiba wan shim hangto bad nga pat de, namta kiba kdiah shyieng, namta kiba pang ki mat, namta kiba khloit kiba mynsaw lane kiba shlei shkor lane ki bat kumta ter ter ruh ki ïadei bha. Tang kito kiba la mad hi kiba tip ïa kata, namar lada ngan shu ïathuh ma nga lehse phi lah ban ong ba u lah ban shu thok ruh. Te ki dei ki bynta kaba nga ïathuh ïa ka jingshisha, nga khlem lamler. Ïa mynta hi te nga la nang lap, nang lap, nang lap, ka dang mih ki sngi ki por. Nga khlem shongthait ba ngan wad bniah ïa ki jait dawai kynbat bapher bapher. Te lehse ngi lah ban nang plus, nang plus, nang plus ruh. Bad nga ngeit ba nangne shakhmat kiba pang cancer ruh kin da ïoh pura 100 na ka 100 lehse nga lah ban ong. Peit mynta ngi la ïoh ïa kane dieng ban shet dawai pang cancer peit. Ngi la pom kumne. Te phi lah ban peit thuh bha. Hoi nga khlem ong ba phin peit thuh bha tang ïa ka snep namar shaei phin ithuh tang ïa ka snep, tang ba ngan pyni shuwa ruh hangne mynta. Peit. Kan long kumto. Ban shet namta ïa ba pang cancer. Te to shim bret shim. Shim. Batai bha hangto bret. To ap ngan leit pyni hangto ha dieng ba ïeng ma. To peit. Dei ne. Peit naduh nangne ngan pyni ïa phi. Naduh nangne ter ngan pyni beit. Janai. Ter. Wow. Wow. Peit. Peit shuwa. Phin la ithuh. Kdiah wei sla mo. To kdiah bret to sla ngan ïoh pyni. Namar shisien ba pyni te ngan pyni janai bha kin phi. Te kane ka dei kawei ka jait kaba nga dang shu lap thymmai. Kaba ngam kwah ba ngan tip tang ha lade khnang ba kiwei ruh kin ïa tip lang te peit. Peit. Nga mut ba ngan ong ïa phi wat lada tang kane wei jait ruh. Kat la jan biang pura. Namta itu ba pang cancer kiba dang shu sdang kumto. Kim dei kiba la jur eh, hynrei namta kiba la jur eh pat de. Tang itu kiba la shait wan dih dawai pang cancer na nga ki tip kham bha, nga ai hynriew jait, hynriew jait. Te kaba mut mynta ruh lada phi wan ngan ai beit hynriew jait, tang ba nga la plus lang ïa kane, nga la shet lang ha kitu kiwei kiwei. Dei bret. Te ban shet ïa kane pdeng ngi la hap shet lang noh bad LS ïa ne. Mo. Shet lang bad LS ka long. LS lang KC lang ka. Ha, ha. Te kane ka dei ba nga dang shu lap thymmai phi. Peit, nangne shakhmat ngin sdang ban plus sa kine ha ka jingshet dawai jong ngi peit. Nga hap ring shiliang kti, nangta nga hap bat shiliang kti kamera. Te peit. To peit thuh pyni bha ma phi bret. Pyni na lyndet na lyndang ruh tu sla peit. Peit u long kumto. Peit. Nalor long kumto, napoh. Hooid. Peit. Te ha kaba ïadei bad kane nga mut ba ngan ïathuh ïa phi. Ïa mynta hi nga lap tang na bynta kiba pang cancer. Hynrei lehse ka lah ban ïadei ruh ïa kiwei kiwei ki bynta. Tang ba ha ka jingtest mynta ngi dang lap tang ïa kata hi. Kumba nga la ïathuh hangne. Namta ïa ba pang cancer. Te ngan repeat sa shisien, naduh nangne na trai. Peit ngan na zoom bha ta rukom peit. Peit. Kam dei ka ding kaba rit, tang ba hangne nga la pyni ïa kaba rit. Nga khlem pat pyni ïa kaba heh peit. Te lada i donkam ruh ngan pyni ïa kaba heh, namar ba lyiu Nga la mut ba ngan pyni naduh hangtu ba nga ïoh ïa utu ba heh tang ba ka riat palat phi ka jaka. Bha pat de ban leh kumta. Nangta ka dap palat da dikhew hangtu trai ïa tu dieng. Peit. Ter. Shaduh shatai, ki sla ki long kumtu, haba mih sha jrong. Te hooid wat nym ïathew ïa kine kiwei namar kine hooid phi la tip ki dei dieng kwai hi, namar nga khlem pyni dieng kwai. Haba ki don hajan te la hap shu ring lang hangtu. Nam tai ba pang kan sar. Te to. Nga mut ban ong khublei shibun. Nga nang ïai wad bniah nangne shakhmat ruh. Kino kino ki dawai kiba nga sngewdonkam ba ngan wad bniah, nga nang wad bniah ter shi ter, ter shi ter, ter shi ter beit nga khlem shong thait hynrei kaei kaba lehse phi lah ban ong ba u khlem pyni YouTube shuh lane u khlem pyni shuh ïa kiei kiei hynrei ki don ki khep kaba nga kwah ban pyni nangta ki don ki khep kaba nga long silent ïa lade. Wat lada nga rung hapoh khlaw ruh nga long silent, ngam kwah ba ngan ring ei ei shuh namar nga mut ban ong ki don kiba nga don kwah ban pyni, ki don kiba ngam kwah ruh ba ngan pyni ruh, tangba lada ki don kiba kyrpad pat ngam mat se nga hap leh ïa kaei kaba ki kyrpad ïa ki paidbah. Ena u la soh ruh, kitu ki soh jong u ki mih kynphat hapoh. Ki mih ki kynphat. Nangta ka snep ruh ka long kum ka waitlam. Ka snep jong katu ka soh kaba mih na une u dieng ka long kum ka waitlam. Te peit. Te leh ïa kaei kaei kaba nga batai nangta lada phi ithuh pyndonkam, lada phi khlem ithuh pat de wat pyndonkam pathar namar dangerous. Lane ka long kaba ma bad kaba mynsaw ruh. Ban dih ruma rutit khlem ka jingithuh thikna. Te to, ngin sa ïashem biang ha kawei por, khublei shibun. Lada phim sngew, nga mut ban ong lada phim sngew ithuh thikna lane phi kwah ban kylli ei ruh, phi lah ban shim ïa une u number ngan ai. Phi lah ban thoh 8787336933. Ngan repeat sa shisien. 8787336933. And then 603330251. Kita ki dei ki number kaba phi lah ban phone ha kano kano por ruh. Ngan ong biang, 8787336933. Khublei shibun. Next video nga lah ban batai sa kiwei pat ki jait dawai kaba nga dang wad bniah ter pa ter, ter pa ter. Te khublei shibun ïa phi lang baroh kiba shait peit, kiba support. Lane kino kino ki bym pat ïohi ruh, lada phi ïohi te phi lah ban peit kaei kaba phi i donkam hangtu. Namar ym dei tang mynta shisien lane ym dei tang kawei video, hynrei lada ki spah tylli ki video kaba nga la upload. Nga nang ïai pyni ter pa ter, ter pa ter kumtu, phi lah ban peit uwei hadien uwei, uwei hadien uwei, uwei hadien uwei, khnang ba phin ïoh jingmyntoi lang. Ym dei tang ba nga shu ngan pyni mlien hangne, hynrei kaei kaba nga pyni ka long ba nga pyni ïa ka jingshisha, khnang ba phin ïoh jingmyntoi namta ki longdien ban wan. Para Khasi Khara lane para ka Bri u Hynñiewtrep, nga sngew ba ngan ong ïa phi khublei shibun eh. Ngim dei ban ïa kynthoh uwei hadien uwei, hynrei ngin, lada phim support ruh dang ïa kynthoh ym lei lei. Shim ïa kaei kaei kaba phi i don jingmyntoi, lada ym don jingmyntoi lane lada phim sngew ïoh jingmyntoi ei ruh, te wat nym nai ïa kynthoh namar ki don kiba ïoh jingmyntoi ruh na pdeng u paidbah babun. Te khublei shibun eh ïa phi baroh. Khublei. Nga ha ka por ba nga dang don hapoh khlaw wat sngew ïa namar nga switch off namar ka disturb noh ïa ka kam kaba nga batai hangne. Te ha ka jingshisha ngan da ïoh pyni une u ma ruh ban sah jingkynmaw ba ngi ïa wan lang shane sha khlaw. Une u ma ruh duwai nangne hi na shnong Umwai. Hooid, ha ka jingshisha ma ngi ruh ki khun jong nga ruh ki dei nangne na Umwai hi, tangba la shong la sah ha shnong Sohra. Sha shnong Marai. Marai ka phone Sohra. Te peit ngi la ïoh ïa une ñiut ruh kumba shi byrni duna ei ei. Bad ngi hap ban shim sample na wei khyndiat na wei khyndiat namar khnang ba ngin leh experiment ha kata ka dur ba ngi dei ban ïoh ïa shibun jait ki dawai shisien ba ngi la rung hapoh khlaw. Main kaba nga wan hangne mynta ka dei namta jingpang kansar ba nga khlem shongthait haduh mynta nga dang wad bniah hi. Hooid, wat la dang ïong ka khlaw ma kane, hynrei ka khlaw ka dei ka bri hi. Tangba ngi ïaid lyngba ruh ïa ka bri, ngi ïaid lyngba ruh ïa ka khlaw ka btap. Hangne dang shu sara une u diengkwai hangne. Oh, ka thaba wa phi ma. Oh, jan. Wow, peit ka thaba wa ka. Wan kyntur. Ha? Ïa bam? Ka long wan bam mana? Yei. Ka te i ngiu phi ma? Yei. Yong. Nga la jan ïap hi ka hap ha ryndang. Ka hap ha ryndang hi ba. Nga la jan ïap ler khyndiat. Te ngin rung ïa katai ka khlaw bah khlaw san hangtai trai. Ne mno ne ma. Rung noh shatai khlaw bah khlaw san. Tai shiliang. Nga khlaw eh, lekin ki la long ki mih ki bri, ki bri. Dei dei tynriew ne dei dei diengphri ne man ne? Oh, dei tynriew. Oh, ka ma mut ki tui ba thaiñ knup ruh dei ne? Ne ym dei ne? Slow. Oh, nga nang bud leh da tynriew. Te nu tynriew pede leh ban em no? Ne te ki tap ïing ki leh ki pa jawa ïa tap. Oh, tap ïing. Siang long man tap ïing ruh. Man ki wa leh te bun ka ïing tynriew kan. Nga sa ju ïa kan ba ki tap nga nang mut dei. Nga nang mut long kumjuh kumtu ba ki sa sna knup. Une tu soh jong une tu ki thied te dei ka por, dei ka por ki thied. Kane ba la heh bha dei ding soh manir mama. Dang ïoh trai ban kheit ka dang ne ding ban kiew ina. Dang kiew kan. Oh, suk ban kiew ma. Oh, sha du sha tei. Kiew ni de lei ki da ki dang kut eh ban kiew. Piang. Ba ki rong ki ne ki ba heh ki ne ki dang kiew. Ka soh bha ni soh manir ne ma. Te net phi. La jan don, la don phi shi trok tang ne wei ding da dei ba khet pynkylla ne ma. Peit ma, une ba heh. Peit ba heh kumne la ka jong, tu barit la ka jong dei. Hynrei une ba heh ruh u long dawai kumjuh phi ma ba tu barit. Man u long kumjuh phi. Long kumjuh phi. Dei juh beit, beit. Juh sha Sohra te u don tang une ba heh. U don une barit ruh. Kumne ba ngi la kheit mynta tang ba bun ne ba heh phi shatei. Ine te kin kham kheit ine ba heh. Donkam beit tang tu barit. Peit ne Marangbah la sdang sa ban pom pashor de artat hangne. U ka trim Marangbah. Hoi don pashor ma hangne. To pom tu Marangbah. Hau pyni Marangbah u lum no. Ba dang mih tang khyndiat tu dang khunlung palat imat. Tu da trim Marangbah ngi. Pom da wai chet phi. Peit wa kdiah noh. Kane ka dei style pom pashor jong Marangbah. Wow. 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 Solid ne liquid ne Marangbah? Liquid. Hata pyni. Ba long bam dei tu. Ta. Kheit Marangbah ne wei peit tu. Tuai. Kane kam dei ta tymmen basan. Hangne ki don phi ong wei bret phi ong tymmen basan. Katu kaba buit nga ka tymmen basan ha shnong ngi. Kano tymmen basan? Don shu na. Don shu na hangtai. Te phi la shu kren phi tymmen basan he njut ba thap i bru phi. Ne shu thap tymmen basan. La ju lap nga. Ye tu ma la poi se edu. Phi la ïoh katu ne ba. Oh, pashor. Ka pashor phi kaba bun shane. Marangbah la shu khlun tu thep. Nai thep pyrkhian phi tu i ding kdiah noh. Kumtu phi, pyrkit ka ïa ding. Beit pashor shane. Shor kait. U dap tang pashor kait suda phi ne khlaw tap. Ne, dawai sini. Nang don bret ne dawai sini ha ïing. Ïa kane ngim da dukhi namar ba lyiur ngi ïoh kynrei. Por tlang, o por lyiur. Por tlang te ka duna tu la dei ban wad lypa shibun mynta ban pyndap tlang. Ne dei ïing trep jong phi ne, Marangbah. Shuwa por dang tymmen. Oh, por dang tymmen shuwa. Te balei phi pynkyllon noh ine ding sohphan ba. Wow. Bynnud leh mo. Ba. Thep Marangbah itu pashor. Kdiah noh tu ding. Ne pynkhia than. Ne du soh ayu bret. Soh ayu ne. Curang. Ha. Ïoh long dawai ne pyrshang bam. Mat nga wei ha. Nai mat phi. Noh. Ym long phi. Te thung syntiew ah. Nai mat. So, ym long bam e man syntiew. Oh, nu so. Nai bam phi. Don smar. Oh, smai e. Te peit mynta ngin examine ïa kine. Ka dei ka? Peit. Peit ki don hangne. Hau test bha Marangbah. Peit ka la heh ba. Ka dei ba. Hato ba. Ka dei. Ka jut ka jut. Kam dei. Te sngap ngan batai ïa phi. Namta jong katu ka sohlangshiang nga i ki shait khñium ïa nga namar ba lyiur. Bun sien ki ong ïa nga peit ngan pynsend WhatsApp. Hynrei ngam shah ïa ki ban send WhatsApp. Namar lada phi send WhatsApp ngam ïoh ba ngan test ïa dawai. Te phin send WhatsApp ka long kaba lehnohei namar peit. Une u dei u juh hi tu phan peit. U dei u juh tu phan. He. Tang ba kam dei pat de. Peit. Ka stem kumjuh tang ba kam dei. Peit u jurmi ba pur ruh peit kumne beit. Sa du shatei sha jrong, sa du sa ei sa ei. Peit ka phan kaba la heh bha ne. Ka la heh, ka la don katno trai ne. 25 kilo la don mo bret ne la tam ne. 25 30 kilo eh mo trai. Ba sa jingrung hapoh pat de peit. Ym tip shuh ita. 40 kilo shu buh lehse ka la ban don. La don mo ma 40 kilo ne mo. Te plus. Thaw to dang ïa tu bret long no. Peit ba put jurmi peit ngan batai phi peit nangne. Nangne u ïasoh sha du shane. Peit. Sha du shane peit tu jurmi wan sha du ne u kha. Man ki snap. Haw to ngan sma. Hane kam stem. Kam dei marang ba. Stem shane. Ym dei dei ma. Oh marang ba. Haw to sma ba ha. Sngap sngap ka dei. Mo. Sngap sngap ka dei. Haw to dang ba ha. Ka dei bret ne. Ho, lama dawai ba snang ina, semangat ka dei. Ka jingsma te ka duna hi. Te kitu ba rah shisien nangtei na jrong surok phi la rah, oh, phi la shet. Phi shet. Peit pur beit ter. Ka dei. Nangtu, ka dei ne, nga la dep check bha ka dei. Nangtu, hangne, nangta, dang u jurmi kumba nga la batai ïa phi. Peit. Hangne wan poi. Peit katu. He. Nangta nangtu ruh tang shi kam peit hangne. Ter beit. Da juh tu jurmi. Pur. Peit. Peit. Kam dei ba ka long kumno kumno hynrei ka soh jurmi kumtu kumba nga la batai teng ïa phi peit. Te, really nga mut ban ong ïa phi ba kane ka dei, ka soh langsang ba shet dawai sinus. Nga la dep test bha ka dei. Tang ba nga mut ban ïathuh ïa phi ki don iba dei ki don ibym dei ruh. Da kajuh hi ka phan ka ïasyriem haw to rah sha jrong marit itu. Peit. Tang ba ban kit nangne phi bret ka shitom than phi naduh nangne. Oh, kit ïa tut phi ïa nai phi. Peit. Te nga shu pyni namar ba jait ba ki don ha ka lynti ïaid. Hynrei nga khlem mut ba ngan wan wad ïa kine sohlangsang. Nga mut ban wad ïa kaei kaba nga la dep ïathuh khmat. Tang ba nga shu pyni kein. Jait ba ka la don ha lynti ba ngi ïaid. En rah yn kit ïa tut phi la ïap. Nangne yn kit ïa tut phi nai phi na pynshitom ïa met buh beiñ to juh lei lei. Ani wan wad ïa tut phi ban kit ïa tut naduh nangne phi ma la bret syndon bad ñiut bad ñier ruh. Ka bun tang te bri jong ngi te hajrong ruh ka bun bad phi ma da ïaid ruh bun ba tyllun ha kane de. Peit tai sha tai ruh. Te sha jrong ruh ba la heh ba tu ruh. Oh, ka bun ba phi ma tang te jrong surok tu bri jong ngi te ruh. Oh. Nda la pyndonkam peit kane ruh hoi. Oh, blai phi peit. Pyntyllun kai sha tu.